Ha ka sien banyngkong, ki nongïalam ka shnong Puriang, thaiñ Mawryngkneng, ki la pyni ïa ka nuksa kaba bha tam sha ka pyrthei bad sha kiwei pat ki nongïalam shnong, ha kaba ki la pynlong ïa ka lympung paidbah ban ai jinghikai bad jingbatai ïa ki longkmie ki longkpa bad ki khun samla shynrang bad kynthei kiba na kane ka shnong bad ki shnong ba marjan, halor ka phang shongkha khynnah, jingkyrni ha ki jingdih drok, jingïaphet tnga bad ka jingshah beh ki kpa na la ïing la sem. U Bah Peter Lawai, Sordar ka shnong Mawryngkneng, khlem da tyngkai ïa ki kyntien, u la kdew bad batai sani bin pa bin ïa kitei ki phang, kumno kitei ki jingsniew kiba la kynrei ha ka imlang sahlang ki la pynjot pynpra ïa ka longrynïeng ki briew shimet, ïa ki longïing longsem, ïa ki longkmie bad ïa ki longkpa kumjuh. Na kane ka daw, ka jaitbynriew ka don mynta ha ka jingjem rngiew ba shyrkhei bad kaba ïeh ban khie khlieh, kaba ïalam katba nang mih ki sngi sha liewlep jong ka jingjot. Ka shongkha khynnah shynrang ne kynthei ka pynmih ki khun kiba tlot ka bor met, kiba lwai ka bor pyrkhat bad kiba duna ka mon ba jwat. Ka jingbun ki longïing longsem kiba ri khunrei ka tan dien trai ym tang ïa lade, hynrei ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jinglyngkar ha ka shongkha shongman na baroh arliang shynrang bad kynthei ka la pynpoh dor ïa ka main longkpa longkmie jong kane ka jaitbynriew. U Bah Peter Lawai u la kyrsiew thiah ïa ki paidbah jong kane ka thaiñ da kaba kyntu ban puson jylliew halor kine ki phang bad ban pyrshang ban wanrah ïa ka jingkylla bad ka saiñdur ba thymmai khnang ban pyllait ïa ka jaitbynriew baroh kawei na ka lawei jong ka jingjot. Ha kane ka sngi la ai khusnam ruh sha ki 18 ngut ki samla na kane ka thaiñ kiba la wan shakhmat ha ka jingpule jong ki. Ai nga jingkyrkhu kaba khraw, ka jingdonbok kaba khraw, nga ong ha kano ka rukom. Nga ong nga la shongkhlad ba ka men kmie mynta la 10 snem. Nga li pan map man ka por kam ju map ra. Da nga li peit khon teng teng ruh ong ka biang ïa nga tang 5 minit peit la biang. Jia ha katu ka por corona dang jur ha katu kaba ngi hap ban mih na kawei ka shnong shnong strict. Jia ba utu u kpa u li peit khon ha kata kawei ka shnong, u li peit khon, ong ta ka lok, tang 5 minit, mih noh. Ym dei ban shong slem, ong to 5 minit. U la peit sha kawei ka shnong. Te u poi pat sha shnong la jong, ki nongshong shnong ki ong une la shang na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, u hap li test noh. Tang li test hapoh kawei ka test corona, shem ba u don positive. Nano me wan, wan na ïing lok rim, phah li shong quarantine. Ong na ka shong quarantine, lada ka kmie ka map shuh corona pynlong nga pynlong jingsuk ban ïa long lang biang kawei. Te hangne ngi pynai ba ha ka imlang sahlang, ha ka long bro long bro jong ngi ka mut, wat hapdeng ki jingeh kiba bun, kiba jingkynduh, hynrei ka jingmap, ka jingïaishah ka dei ban don kaba donkam tam, da ka bynta ka jingïaid beit, ka jingtyllei jong ka ïing, ne jong ka shnong, jong ka dong hi baroh kawei. Baroh kawei ki mih dei na ka daw ba kane ka jaitbynriew ka synjor ha ka shongkha shongman. Ka synjor ha ka long kur long jait. Phi lah ban ong ba haduh mynta ka jaitbynriew ka sei jong ngi, ym duna ïa ki 5000 tam ki jait. Ki mih nano ki 5000 tam ki jait. Na kata ka daw la donkam da ki aiñ kiba khlaiñ na ka bynta ba ngin ïada ïa kane ka jaitbynriew jong ngi la ka long ha ka long kur ka long jait bad ha kata ka jinglyngkar jong ka jaitbynriew jong ngi ha ki bynta bapher bapher. Namar ngi kum ki nongsynshar shnong ngi ei kine ngi lynga ngi pisa. Mynne i Sir Ditol i dang kren shaphang kata ba ka jingkhlaiñ jong ka shnong ba ki samla kin kiew shakhmat ki donkam ban don kita ka mission bad ka vision. Kynmaw ba ha kawei ka program kaba u Doktor Kalam, ngi ei ba uwei u khynnah u buh ka jingkylli ïa u Doktor APJ Abdul Kalam, President barim jong ka ri India. U ong nga kwah ban tip, batai kaei ka weakness, kaei ka strength jong ka ri India. U Doktor Kalam u jubab u ong ba ka strength jong ka ri India ka long kita ki lak ngut ne ki klur ngut ki samla. Bad kaei kata ka jingtlot jong ka ri India, ka jingtlot jong ka ri India ka long ba lada kata ki samla na kata ka ri kam don ïa ka vision. Te kumjuh mynta ngan buh kane ka jingkylli, kaei ka jingkhlaiñ jong kane ka shnong Puriang, kaei ka jingtlot jong kane ka shnong Puriang, ka jingkhlaiñ jong kane ka shnong mynta ba phi ki samla ki hep barit jong kane ka shnong ba phi don ki hajar ngut. Bad kaei ka jingtlot jong kane ka shnong pat, ka shnong ka lah ban troi ban tlot noh lada kum ki nongshong shnong, kum ki samla ki hep barit, lada phim don ïa kata ka vision ne kata ka mission. Na kata ka daw nga sngewbha ban ong ha kane ka por ba mynta khamtam kine ki samla pule, klet na kita ki ïing baroh ki jingsngew kiba pyrshang ban pynthut ïa ka jingim ka jong phi ha ki bynta bapher bapher. Na kata ka daw ngi donkam ha kane ka por ki jingtreilang jong ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki hep barit bynta bapher bapher. Lehse ba bun na ngi ngi shong kumne ngim tip kaei kaba jia, ngi sngew ngi biang. Hynrei haba nga pyrshang ban wad ïa kine ki ïing jingjia haba ka imlang sahlang kaba ong mynne, da la mih ki jingeh kaba bun. Ngi kynnoh nyngkong, la ha dong ngi kynnoh ïa u rangbah dong ba leh shilling, bym ler bym peit ïa nga. Ha shnong ngi kynnoh ïa u rangbah shnong, sordar shnong. Nangta ngi kynnoh MDC, ngi kynnoh ïa u MLA. ba ngam ïoh jingrap, ba ngam ai kane kata hi mynta ba pher. Hynrei nga ong ïa ka jingim ka jong phi dei ba kit khlieh ma phi. Phim dei ba peit jingshah ïa kiwei pat. Kata dei kawei ka bynta kaba kum ki nongshong shnong ngi dei ban sngewthuh kane ka por ba mynta. Ïa ka jingim la jong ngi dei ban kit khlieh da lade lade. Kumno ka jingim jong nga nga hap depend ha kiwei pat. Kata ka bym lah ban long. Te lada nga dang depend ha kiwei pat, kane nga ong ïa phi ngi la fail naduh kaba sdang, la ka long ha ki bynta bapher bapher. Te ha kane ka por ba mynta, lehse ba bun na ki nongshong shnong hapoh ka Bri Hynñiewtrep ne kine ki shnong ki thaw jong ngi lehse ngim tip ïa kane ka jingkynrei kine ki khuid kiba kit khunlei hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi haduh kane ka por ba mynta. Ka pynei ba ki kynthei kiba kit khunlei jong ka jaitbynriew Khasi Pnar ki long 27,072 ngut. 1981, kynmaw kata, 1981, ka poi kata ka jingkit khunlei, kaba kynthei khlem kpa ngi lah ban ong da kaba burom, ka poi 27,072 ngut. Bad ka census jong u 2001, ka census jong u 2001, ka pynei ba ki kynthei, peit, ka ko kane ka jingpait jingpra ki longïing jong ngi, ka poi haduh 3,24,864 ngut. Kiba longïing longsem kiba pait kiba kra. Bad na kine la ong ba 1,08,288 ngut dei kiba kit khunlei na u TRL AS01. Mynta ter ter. Peit ba mynta le 2011, thai katno shuh ka jinglyngkar ka jaitbynriew. Ngan ong ïa phi, i donkam ban ïa shong ïa kane ka bynta, lada ngi kren ne shi sngi sngi ym dei ban study. Nga la sdang ban research bun ki bynta, kaei kata ba pynlong ba ngi tlot kum ka jaitbynriew ki bynta bapher bapher. Bad ka long kaba sngewsih ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kiwei kiwei ki jaitbynriew la ka long ha ki ri thor shaphrang. Phim ju shem ba biah u shynrang, ba biah kynthei u shynrang. Tang ha ka jaitbynriew ka sei nga shait sngew ba la biah nga o ba thait. Wan lum noh ka kur phi ne. Kata kaba jia ha ka jaitbynriew jong ngi kaba sngewsih haduh katta katta. Sha kiwei ki jaitbynriew phim ju shem ba ong ba u shah biah u shynrang. Ha ka jaitbynriew ka sei shu shem ba shah biah u shynrang ha ka longkmie. Kata ka dei ba sngewsih bha. Biah kane ka wan jia, uto dang shi klei ba heh, ngam dei ba shu sngap. Ïa kane ngi hap ban debate, ngi hap ban research, kane ka daw kaba jia kumne. Ka section jong ka aiñ 125 CrPC, jingshai kato la shna khnang na ka bynta ki dkhar ha ri thor, mynta pyntreikam lang shi shane. Kane donkam ban debate. Nga ngam soi hap. Sha dkhar la shna ïa ka section 125, namar u dkhar la phet ïa ka lok u hap rei ki khon. Na kata u hap ban maintenance. Haba shane pat nga, haba nga phet ïa ka lok nga sah marwei rei khon ïa ka lok, how come ngan maintenance ma nga? Lei lei. Ba bun sien ngi don ha ka longïing kaba pait kaba pra. Bun sien ngi don ha ka longïing kaba u kpa um don. Bun sien ngi don ha ka longïing kaba ka kmie ka hap ban kit ban trei ïa ka ïing ka sem bad kumta ter ter. Bad ngi i ba ka jaitbynriew ka tlot bad ha ka koit ka khiah ka daw ba ka dei ka shongkha shongman. Bad kane ka shongkha shongman kaba ka jaitbynriew ka long lyngkar bha ka daw ka dei ka shongkha shongman kaba long shongkha khynnah. Mynshuwa ha ka por mynshuwa ba ngi don hapoh ka seng bhalang. Ngi ju leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong bad pynskhem ïa ki unit ki circle. Don ka por ngi shah rah miet miet. Ynda la sah miet miet ïa ki khynnah. Te don ki khynnah ruh kiba bah ïa ki khynnah. Dang ngi kyllei. U khon jong no phi bah. Kata khynnah ka ong khon jong nga. Da la sah miet miet ïa khon bam lang kmie ruh. Kane miet miet lang kane kmie ruh. Sam pupor ki khynnah rit, bam lang ka kmie ruh. Namar ka por ba dei ban bam miet miet, ba dei bam pupor, ïa bam lang ba kmie ba khon. Ka por ka dei ba ngin ai dud, ai vitamin ïa ki khon ka kmie ruh, kham donkam shuh shuh kham bun. Namar balei, namar ka rta kam pat dei ban bah khon. Na kata ka daw ngi pynmih ïa ki briew kumno, ngi pynmih ïa ki briew kiba tlot da ka bor miat, kiba tlot da ka bor jabieng, kiba tlot da ki bynta bapher bapher. Namar la ong ba la u symbai um pat biang, la phi leit thung makna ruh un ym long u symbai ba seisoh ba khlaiñ shipor um tlot noh. Ka dei ruh ym dei. Te na kata ka daw nga ong ha kane ka por ba mynta ba khamtam ki khynnah skul ne ki khynnah samla kiba don hapoh ka shnong ka thaw. Lada phi ïeit shisha ïa ka shnong ka thaw, phi ïeit shisha ki imlang sahlang ka jaitbynriew, ngi sngew ban ong ba ngi dei ban kir na kane ka shongkha khynnah. Namar kane kan pyntroiñ ïa ka shnong Puding mynta. Kan pyntroiñ ïa ka shnong Mawryngkneng, kan pyntroiñ ïa kane ka jait ka hynriew shnong jong ngi, kan pyntroiñ ïa ka jaitbynriew ha baroh kawei. Te kane dei kawei kaba matam. Namar nga ruh nga dei nonghikai skul. Don ki khynnah teng teng klas 9, klas 8 ki la ïoh bro noh. Teng teng nga kynduh ïa uwei u kpa jong uwei u khynnah nga kyllei. Shano ka jah tu ka khon jong phi? Namar u kpa u la lehraiñ ban ong ba ka la ïoh lok, u ong ka la hap wicket sa. Hei, ka la hap wicket. Nga nang mut ka kai cricket. Em, ka la ïoh lok. Hei, kita keiñ keiñ kiba jia hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi kaba bun sien ngi ei ba ka jingtlot bad ka jingsngew ka mih dei na kane ka shongkha shongman. Hei, don ki bynta jong ka aiñ ba bun ngi hap ban debate ban ïakren ïa kaba ngi hap peit. Mar ka jaka ba ngin pynkheiñ ka jaitbynriew ngi ei mynta ngi la pyntlot pynban. Jaka ba ngin pynkheiñ ki longïing mynta ngi nang pynshlur pynban ïa kata ka jingshim kabu kawei kawei pat ban khñiot na kawei ka bynta sha kawei ka bynta. Te ha kane ka por ba mynta nga sngew ban ong tang na kine ki ktien kiba khyndiat nga sngew nga khot nga wer ïa ki nongshong shnong bad kine ki hep ki barit ba kiar na ka shongkha khynnah pyrkhat ïa ka kam don ïa ka thong don ïa ka road map pynkhreh ïa kita ki blueprint na ka bynta ka jingim la jong kumno ba ngin ïaid shakhmat khnang ba ka shnong ka thaw jong i kan ïaid shakhmat.